Hakasien ka ba job como president jogari Ukraine. Hakasien ka ba ningkong haba usimti ya kasuki como president jogari Ukraine. Ula khot ya kita ki parlok ki para menteri ki jong haka kamra trekam ka jong bat haba kilarung ula ong yuki wat bu ya kadur ka jonga haki kamra trekam ki jong pi wat wa ya kadur ka jonga como president jogari Ukraine haki kamra trekam ki jong pi reiwong bu batwa ya kadur jong ki khun ki jong pi namar da ka ba phile kumta kan pen kan mau ya pi man la kasgi haba pi shemya no no karai haba pi le ka no no ka kam pinom le pinom shemya no no karai ka ban kta ya ka lawai jong ki khun ki jong pi ha ka ju kapur bat ha ka ju karukom nga kerpat ya pi iwei pe iwei ki nong song snong ki badon ha ka ni kapur ka pamenta ken mau ka ar pinyo tarik kasgi nyang kong ngin le ban shon ya ka vut ka jongi ngin a ya ka vut ka bakodor ka jongi ngin wanra ya ka jing pentamai Henry ngong shwa ka ar pinyo tarik ha ka ar pinyo tarik ka badai ka ski ublay ka badai ka ski ublay le ya ka ni hadian baki khun ki badang rit ki jong pi ki lathia hadian baki persa ki badang rit ki jong pi ki lathia bat hadian baki para ki badang rit ki jong pi ki lathia le Shaki kamra bagi thia, shaki jing thia ki jongki. Pet ya kador khamat ka jongki. Pet ya kador khamat ka jongki. Pet shislam ya kador khamat ka jongki. Kador khamat ka balui lui. Bat wadom klet ya kador khamat ka jongki. Hado ka ar pinyo tarik. Haba piang haulan bandit bantap ya kabut ka jongki. Bat hado ka to ka khlemat ka ba shiseken ba pinyon ya budam. Wadom klet namar ngatip ba pinle ya ka e ka badokam namar ka shivut ka jong pi kan mau ka shivut ka jong pi kan rai om tang ya ka lawei ka jong pi nei kan rai ya ka lawei jong ki khun ki kti ki jong pi ka shivut ka jong pi kan rai ya ka lawei jong ki khun ki kti ki jong pi o nga joong ya ka ni ka wei nga joong ya ka ni ka wei don ki ba ki por election ki up shabar kimtre banlai bantap ya ka vote ka jong ki up ya ka bainong ski banlet bantap ya ka vote ka jong ki nga juang ya ka ni ka wei haba don bakot khawai ya pi haba don bakot khawai ya pi pile kum nu teng teng ni hab ban pep bela banlet sa ka jing khawai mnei tang bang i pep bela ni hab ban thiet rupat ya ka present ban ai kum kata ka gift ya kata ka khot ya ka jing khawai kan no tam balai ngidok kam baisgi habang ilet bantap ya ka vut ka bakodor ka jong aba ka jong pi angi mandu kanong shiski nai pitep bakata ka vut ka jong pi kan ai ya ka jingskan ya ka lawei jong ki khun ki jong pi ken ma ka shivut ka jong pi ngom kam dei ka batat ka dei ka baremdor bat omla ban thiet ya ka vut ka jong pi don na pneng jong pi le se ba perkat Ladang ayo samspa syajar sanajar ngan selait bantap ya ka vot ka jong pi ngaong lada piso ba kata ka shivot ka jong pi karai tang ya ka lawei ka jong pi lada pi dia tat ya ka vot ka jong pi tang shi tingkar ubiang reken mau ka shivot ka jong pi karai ya ka lawei jong ki khun ki jong pi nama ka daw ngadon ka jinget ka baskem ngadon ka jinget ka baskem bau pai ba nong sing sinong jong sinong maulai But upai ba nong song hakikat pratli ki konsensi ki baka voice of the people party ka peniang ki kertong haka ar penyau tarik inlet banson ya kasya haka dur jong upra tonginya pertajam oh kilas dang manong oh ka voice of the people party kadai ka timbi jong ka TMC ngamla ban skautu nang no kiyo ya kata ka jingken bangi ngidai ka timbi jong ka TMC dengan ong kela ya kipat larang ipa ya kita ki political party ngalaban ong ba kila pemban bat kidai ki timbi jong ka BJP ngam kwa haka jing shisha haka jing elang ka bangidang syudap apo kenton masar ngam kwa ban keren AA ya ka jing gentho jong kita ki wei pat ki political party
Henry habalak tapat ban habaki wei ki kawang kti ya presiden rangba jongi habaki wei pat ki kawang kti ya ka voice of the people party ngidon ya ka hok ban pen khot ya kita ki kti ki babet haki jan ki jongi ngidon ya ka hok ngimdei bakan tho ka voice of the people party kampat jula kedau kti yano ru ngikren ba ya kanongren habang iwan syakmat jong upat ba ban ngimdon por ban ya ben ban ya kho ban kedau kti ya ka jingle jong kiwei namar ngitep ba upat ba utep ban upat ba uyoi ban upat ba un bishar yaki ngi ha ka jing start jong pi upat ba nong song snong om tang jong ka molai konsensi henry ha ki ki khat pratli ki konsensi ki bengilayo ban penmi ya ki kertong naga parti VPP bat ngamdo jingkermen bagita ki patba ya ki ba ka voice of the people party kala penmi kini ki patba ki bastan om kumlaong manore shisen sans nem iwan ban penbit berpada rubit om bang mga ngakwa ban pensau yang saisian yo piong bang athok yo piong bang athau yo piong ngajler komba kita kiwei kilale siap ya kai dak sentur jong ni urang ba Layosgo ko patba kabasosi kalamba kajingkren yakini kikentien lawan man kren ha kasnong maulai bait jonga bat jongpi hatongi priang ya kajingkren jong kini ke political party hatongi priang ya kajingkren jong deputy chief minister jong ka jela ka jongi banong bo patba udai babit ban maki kiwan ban penbit bat upat ba ubit man la ka chisien sans nem hnrei ngong yau ta urang ba ubalap khen po yang ikinong song snong jok snong maulai nganong balesi kita ki badan na kata ka jaga kila ban long kumta ngamong ngamtip kila ban long kumta hnrei upat ba ubadan syabar na kata ka jingelang dei upat ba ubabit bat wat penbit khamtam yo upat nong song snong jong kasnik snong maulai ka bait ka jonga bat ka jongpi the voice of the people party ken mau kalami haswa ba ka TMC kan wan yuk kejat hakani ka jela ka jongi taru kidang not benong ba ka voice of the people party kade ka timbi jong ka TMC ngasu ko aban pen ken mau ya kita ki baklet bit ka voice of the people party kalahami haswa Shua baka TMC kanwan man yuk kejat hakani ka jela ka bait ka jonga ba ka jongpi but ka voice of the people party haka jingiya linti ka jongka menta ngila jam ya ka shis nem tam bangila seng ya kani ka party ka jongi ka bangila ai kerteng ka voice of the people party balai ngila ai kerteng ya ka ngila shoot la shore ka the voice of the people party kadaw ba kalong ba haki jingyat lenti ka jongi kom ka jela bat ka jingmat ka jongi upat ba nong song song jong ka jela ka jongi kam tam ba gini ki sansnem ki balalet no ngilai i kumno upat ba uut bat kumno upat ba umat ya ki jingye bat apa upat ba umat ya ki jingye omdon bayo snow ya ka jingjenjar ya ka jingut jong upat ba ukran nakaway ka por shikaway pan upat ba ukran bat uut nakaway ka snem shikaway pan nrei ka basosi kitapat ki badai ban yosgo ya ka jingye ka jongi kila kelut hagini ki sansnem ki balalet no bat dei kata ka bapelong ya ka voice of the people party ban wan shakmat bat ban shoot ban sure da ka kerteng voice of the people party namar nakaliang ka jongi kom ka party
ngi kwa ban long ka sur ka jong pi upat ba ka ban sawajam haka yeng dorbar thawan jong ka jela ka jongi ngi jet yaki emele ngi jet yakita ki emele nga sukwa ban penkema khamat jong pi upat ba yo pidang sutho bakla yo pidang sutho bakla habang ngi jet ya emele habang ngi jet ya emele yo piong ngi jet ya nong sam jing sam yo piong habang ngi jet ya emele ngi jet ya nong sam scheme em pat ba kata kam dei ka kam jong emele namar balai ka jingmot jong ka kentien emele ka bangi khot lingkot kamut member of the Legislative Assembly kabamut udukot jong ka yeng dorbar thawan kabamut udai u legislator udai uta unong thawan nama kata kada ma sikwa ban pinken mau khamat jong pi pat ba habangi jet yu emele ken mau ngi jet ya unong thawan ngi jet yu unong thawan namar balai namar klem kaan ngin namyo ya ka jingsuk mat klem ki an ki bas kem ngin namyo ya ka jingsyan mat klem ki an ki babiang kan num pen bet pen biang kan num pen ruspa yang bat ya pi dai nama kata daw nagaliang ka jong voice of the people party ngiong habang iwan syakmat ngiwan banturwa ya ladi om bangi kwa balong kinong sam jing sam om bangi kwa balong kinong sam scheme henry ngi kwa balong kinong tau an kibawan ra ya ka an kaban ai ya ka jing sian na ka banta ka jongi kom kari bat kom ka jat benriu Ngilayu pat ba haki snem ki balalet no ngamong tang haki ki san snem henry haki post snem ru ki balalet ngilayu kumno kaneka yeng dorbar thawan ka jongi kala her kerdan nakaway kasnem shakaway pat kasnem ngaken mau hakapor ka banganang puli ko mukhna school hapo government boys high secondary school kinong hikai jongi kiong kumne ki pentep sengi kiong baka Meghalaya Legislative Assembly la bananam yaka barok kawai kari India balatip yaka Legislative Assembly ka jongi kom kata kabari yung one of the best in India kawai naki assembly kaba bananam hapo kari India barok kawai komno kabananam la bananam namar balai habak yaktay niya hapo kayong dorbar tawan jong ke jela ke jungi hak ta ki por ki ba mensua haba ki atai nia da ka jing start bat ka jing shampang om dang ba ki atai nia da ka jing start bat ka jing shampang hena ya ba ki atai nia rupat ki atai nia da ka kor bat ka buram kata kare ka nam baka assembly ke jungi ka bat haki por ki ba mensua hena sosi ba dong ki si ki ba menta kata ka nam bat ka buram maka assembly kayen dorbar thawan jongi kabat akipor ke balalet no kalanang her arsut bat om takata nga kumuno ikay po St. College dang mention snem ki kena kilawan bani kendu yang ba kilawang sa kumno try lada pialam mingi bangi kwa ban pet kumno kata ka assembly katrekam ngakot ik kena kasi namar lay mix ladan lang bat kiwe pat ki kena angta ngam kwa bantat yala ka jong jela khamat jongki ngalakot ik kena kasi syarut ngalaong iki pikwa ban pen kamran yang ikum ka jat ben riu da ka bangai lam om tang yapi ngan yalam ru iki we pat ki jat ben riu ban rung apa assembly makin yoi ya ka jingbit jong kita kinong mi khamat ki jongi namar balai ngam dei bangaken tho om dei banga shutau andai ngek scam bapi baro rupiah namara kini ki bagi por ki bamenta ling baka social media nyoi lada ki kren start ru nyoi bal lada ki kren bit ru nyoi dei nama kata kadau ngong itai ki kena bat kita kena kasir kelas 2 kelas ngapjar no ngam kwa bantat ya galong renieng jong ka jat ben riu da ka bailam mi kiwei pat ki jat men riu hang tai hapo assembly namar balai hakini kisgi la dangi pet hapo assembly dangi kwa ban sngap
ya ka jinga tainya ka jongki nganong ya pi kanum penstat yang abat ya pi kanum penstat yang abat ya pi ko upat ba namar balai namar kata ka jing start par ka jing syampang haki nong yelam ka jongi kam don shu namar bonsi na bakli jikli apa assembly penyoi haka jaka ba kita ki minister ki babat ya ki department ki bafir ki portfolio ki bafir haba jaka bakin ay ka juba haka bakaddu kakut tangda ka baong I require notice. Haka jakaban juba kakut tang habaong I require notice. Kata kadai kita kinong tawan kiba mga bat mapi ngilasay hakini kisngi kiba menta. Namar kata kadaw balay ngihiyar kum kajala balay ngilong kumni kumangilong menta. Haba hiardor kayeng dorbar tawan haba hiardor kasorkar kumnongin kami lenti baka jela ka jongi kanang kiu artet nakaway kapor sa gaway pan kapor kaladay yang abad ya pikum kipay ba bangin snowto habang ijet yaki emele ngin klet no bakide ginong sam jing sam ngaong kat bangalet nakaway ka jaka sa gaway pan nakaliang ka jonga ngaong ngam kwa banya kren yaki scheme nakaliang ka jonga nakaliang jong Voice of the People Party ngiyong ngem jukwa banyak keren nya kiskim naman nakaliang ka jong ingin soto balarang idon nakabor maladaw pay ba penkop yangi banlong kita kinong elam kijong ki ngaong shispa nakashispa kata ka skim kabadai ka jong pi kandai ka jong pi kata kadai kakular nakaliang jong Voice of the People Party bat nakaliang ka jonga ngangam ju sustenat ngangam justrat ban pendokam ya kekentian nong mi kmat mendai bangi jiet nong mi kmat ngin ken mau bangi jiet ya kinong tawan namar kani kekentian nong mi kmat kani kekentian nong mi kmat ka pentador ya kata ka syuki ka bangi la pensyong don burom yau tau nong tawan badai nama kata daw bon sin ngilap kita ki bang la jiet makin keren ya ka ka shon jonga jong pi upat ba haba kila poi pat akajaka bagi di ban kren kem lait ban kren kadau ba kaba le se ki kila banong kila pha ingi bangin syumi kmat ngilami kmat bat ngim kren dei nama kata kadau nakaliang ka jonga ngong ngim dei ban penongkam syu e kentien nong mi kmat hendak ngila dei ban penongkam da ka kentien bangi jet yakin nong tau an bat ngatet scam habang iyong mangijiet kinong tawan ngin snow tu kiba kumno kibala banlong kita kinong tawan kiba kumno kila banlong kita kinong tawan ngaskwa banwara kaway kanuksa kat nungod na preng jonga bat jongpi ladang idon ya kakali ban habang idon kam ya driver ubannya ya kata kakali kat nungod na preng jonga bat jongpi ngin ay ya kata kakam bannya ya kakali ha ubriu ubam don ya kalaisen bar ubriu ubam nang banya ya kakali ngangek scam ngin numbit ngitep ka ay kaban up yang abja pi lada ubriu ubam nang banya ya kakali unya bat kaju karkuam ngong balay ngilong kumni namar bon sien ngilapin kubor ha ubriu ubam don ya kajingla bat kajingkot bat kajingnang banlong uta unong yelam banlong uta unong tawan banlong kajing kerku bat kajing singan nak mentah kari bat kejat menriu ka Voice of the People Party kong ngin say ya ki kertong bat habaki poi sya katong kinlong kinong ya sat nak mentah kajing kajonga bat kajong pi kanongot na kita kinong yelam ki belalait no haswa kila krente ya kajing kajonga kajong pi ubedok kanongot na kita kinong yelam kibala kren ya kajing jong kinong rap kanongot na kita kinong yelam kibala ya kren ya kajing jong ki kena bat ki kena school ngem shem lalap den maktada na kaliang jong Voice of the People Party kong ha kani ka kinti ka pamenta ngi wan show pat ba baladaw pat ba open ko boringi ngin say ya kita kibalong kinong yasat na kamenta jonga bat jongpi ka Voice of the People Party nga syukwa ban penkenmau
habakawan na upat ba habang iwan siya upat ba ngimdon kay ban pinbit ipi upat ba ngimdon e ban nga tips kamru mau upat ba jongi day ubabit hatu bila jukli balai batang ki baladap khat prasnem kila banyo ikane hok banjit ikinong mikman hakipor ki ba menshua ki jong kumno tang ubalami teman ula bansyong hagadorbar tang ubalami teman ula bansyong hagadorbar kamut baong bami teman lesi kum mga kum ni bam dan teman ngamyo bansyong yung dorbar tauan andai ka jingmot jong kata ka kentien kalong kumba pisau thu menta tang ki baladon khat prasnem ki bala ban don ya ka hok banjit kinong mikman balai namarla shemba habab lakot ya kerta khat prasnem laong pemde isu kita ke minor pemde isu kita ki kelong ki kena piladon ya ka jing snowthu piladon ya ka bor terkat bat pi larang ba bat dei nama kita daong ngim dei ban biet bat ka voice of the people party kam kanya pi upat ba ubabit ban ngim kwa habang iwan sa upat ba ngim kwa ban pinbiet pentame ya pi upat ba o kini kisi lajan ke election pinlap baki babun ki political parties ki babun ki kertong kinwan sekamat jong upat ba ban kular sibun ki AK bat bun sin nga juang ikani haba pisgap ya kata ka jing kular ka jong ki pinsgap bat piong de ban job kini sansnem kamot ka jingsuk kanwan bat ka jing mentoy kat sabalaj henrengan ong epi baka AK ka baki kular bun sin kam jula ban urlong namar balai kila khenbiet ini upat ba kisoba lanangi kular ban warna ya kabeneng kendauru upat ba un ko ngu bat un biet ya ka jingong ka jengki nagaliang jong voice of the people party yong ngemuan ban penbiet yu upat ba ngi kren bet tang ya ka jing shisha namar ngi sotu badai tang limba ka jing shisha kabala ban kenti upat ya ka ri ba ka jat ban riu ka voice of the people party kam dan da ki wei pat kinong rem kam dan da ki wei pat ki jing penbiet habang iwan shu upat ba ka voice of the people party ka don tang artli kinong rem kumbala pentip meneling ba iwei pat inong keren ka voice of the people party nga sikwa ban penken mau biang ani apor ka pamenta nga kwa ba kani kan long do long snam hapo jonga jong pi bat ba kani kala long do long snam hapo jonga jong pi ka jingkermen kan wan pat ya kani ka jela ka bait ka jonga bat ka jong pi ka voice of the people party ka tang artli kinong rem ka badingkong ka balong kum ka thong ka jongi kum ka party ka balong ka thong kum ukertong jong voice of the people party hang ni apo maulai kadai ban wanra ya ka sinshar ka khadar ka bakhot ka basuba ban wanra ya ka sinshar ka khadar ka bakhot ka basuba namar nakaliang ka jongi ka voice of the people party ngi sotho ekane ka wei lemda ka sinshar khadar ka long ka bakhot ka basuba ngin numla ban le ai ruem ngin numla ban pinba ngin numla ban pinbed ya ki jirwat ki badon hakane ka jela ka bait ka jonga bat ka jong pi bat ka nongrem ka baar baka voice of the people party ka don habagawan shu pat ba ka long ban penne ya ka hok long try jonga jong pi kum utrai muluk la ka long ka kendau ka siap la ka long ka riam ka bait la ka long ka korkom im ka jongi la ka long ka jinget ka jongi la ka long ka bam ka jongi kata ka dai ka bangim la ban pen lanoru kita gide ki artli ki mat bakin nongrem baka voice of the people party kadon habakawan shapi upat ba ka voice of the people party rupat habakawan upat ba ka voice of the people party habakawan upat ba kamdai ka party ka bamtep shano kanyalam nya pi upat ba jong kani ka jela ka jungi nakaliang jong voice of the people party ngidon ya kata ka bangiong ka vision bara bangiong ka vision kamot ka jingyo ijngai balai kum ka jela san puai tlikis nem ngilayat ya kalenti kum ka jela henry sosi badong habangi pai habangi kirtiang dia habangi pet menta ya ka jela ka jungi omdon AA ka bangi kum ka jela ngin snow sarong omdon AA wat ya ka bangi laton
ngiladu wat ya kabang ngiladon kaladu no wat ya kabaladon don na pleng jongki kabalayap no rupan dai na makita daw nagaleng jong Voice of the People Party ka vision ka jongka ka jingi juai ka jongka kalong ban penem ban pen ba bat ban pen keladur ya kani ka jela ka bait ka jonga bat ka jongpi balai ka Voice of the People Party kamong jet yangi aibor yangi namar ngin pen keladur ya kani ka jela ngem sim laong kumta henry laong shwa bangin pen keladur ya kani ka jela ka jungi ngin pen im shwa ya ki aka ki balayap ngin pen ba shwa ya ki aka ki balajot ki balapra hadir nanta ngin salak kain ban pen keladur ya kani ka jela ka bait ka jonga bat ka jongpi kai ba ka Voice of the People Party kan le ladakawan hakabor kabanding kong don sibun ngan sukran tang arlay tli namar kapor kanom siya kabanding kong kabakta yang abad yapi kadai kakot kakya ngatip habang ipangi sitom kiai kibao kibangila pelang tanga ka sikelep mat kenlut kita kijing pelang kijingi barwat karamru ngi apan sim habang iwat ya kajing sumar dai namang tadaw nakalayang jong Voice of the People Party kong ngin pen bah ya ka kepala dai bandon lupa hatung itip nem habang idon ya ki CHC habang idon ya ki PHC habang idon ya ki Urban Health Center idon ki state dispensary apo uput sam jok sinong maulai ka jungi bat om tango maulai bat sigiway pat ki jaka hatung itip habang ka CHC kawan ha ka sinong ka jong pi ki ki bala dai bandon kidon Southly ki kabang ka CHC kala dai bandon kabanding kong sawat ki doktor kala dai bandon doktor paningkong doktor ban aidawai ubar uban pet ya kejingpang jong ki kenthai ubalai ban pet ya kejingpang jong ki kelong ki kena baru basapat doktor uban put beriu kini ki sawat ki doktor kila dai bandon katkum ke kendon jong ka sarkar apa kawanra ka CHC henry khilat mentapet don na preng jong pi ki badai na sedang mauyong penlap batang argot ki doktor rukim don apa ka CHC ngin keren ayu ban pen bah ya kani kejela ka jungi tangi ka pala don omla ban pen biang mdai tangi doktor ki dawai kala dai ban biang nang tapade ka x-ray machine kala dai bandon po CHC na taki jakates ki bamlu mala kala dai bandon mdai bon na ki CHC kim don ya kita ki baro ka Voice of the People Party kong ladang iwan na kabor ngin pen bet shwa ngin pen biang shwa tangi ka pala dai bandon dangi lala ban le kumta ngin se keren pat kenye ki wei pat ki bangim pat don menta kabar balai hagini ski bamta kajing sumar kalong kebarem pinem bagi niki private hostel ki syembar ki knyot yu pai ba ke syembar ka knyot yu pai ba balai kumta namar balai ngong ya pingi dong kami ginong tawan te ngidong kami ginong tawan namang ngidong kam ka Voice of the People Party kong ladang idon nakabor ngin wanra ya kian ki bante lakam ya kita ki private hostel ki ba syem kabu ya upat ba hakapor jong ka jinjijar min syem min wara ikian nangta kawi perkaman ka bakta bayangi kadai hawi dei bat ka education dane ka jingai ju jongi ka jinang jing start ikun ka pule ka puthi ni pe yagini ski ki mamanta bon na pleng jongi ngem kwa ban pha ikun jongi shaki school sarkar balai ngem pha namar ki school sarkar Kembiang namar balai ngangai PE ni kislem ki balalit no ling bagi media report abagi peni kamtam ki school seki jakanong kendong ha kapor liur yo syuti ki kena balai namar katnum kapei bagi kena kemlong bansyong kumno ngen pha kidon tang ki jigduna kat sabapai mana kwaru banwara kanduk sang ni mo habang ipet akan mau por pangarang late school hagi por jong jinglong kena ke jonga habang ile school ki kime ki pa bagi tiet ki kot kisla ban puli kaju ka kot bagi hinmen ki bahe ki puli ni pendokam da ki ju ki kot hadu ki para ki bak hadu ki jongi pendokam man kiet tiet kot thamai lai stang dala ka kum bakla la jot ya ban tiet ka bat thamai henry kai ka bajai ni ski ki ba mentapat man lau sdem ya ban tiet kot thamai balai kalong kumta namar ngilayo ya ka sarkar
kabam perkhat ya ka jing e ka jonga bat ka jong pi henry kala bandan yangi henry kala perkhat pemban ya kita ki bale business code ki company code ki banabar ki bon ban le business namar balai le si kita ki bana kabur ki yo nong lengba kita ki company kan bau pai ba pan udo nong uut bat u knyum ka voice of the people party ka ong in den bekshwa ya ki bakum kita hadian nam taken in se keren pat panonra ya ka jingkala ya kani ka jela ka iit ka jonga bat ka jong pi hot ka por kamsha ngan haban penkut no e ka jingkeren ka jonga henry shwa bangan kut ngaju kwa ban penkut da kani ka jingker pat ka jonga ka kwa ban penkut da kani ka jingker pat ka jonga kani ka meeting ka bakhat du kwa ban penken mau sai sien pat na ka bata jong pi hot mitip kai ka baja hapdeng kari Russia bat kari Ukraine keladon ka thama ba hapdeng jongki kala penjat ya kari Ukraine henai kwa ban wara ban pentip sepi bau presiden jong kari Ukraine u presiden Zelensky ban pener geu na ka benta ka ar penyau tarik ngakwa ka sur ka bangi perta kari ka por ka bamenta kan sawajam baro ka senong nongkwar ngenya perta laisien laiwat haupra kampat jam tan haupra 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 kublai shibun kublai shajarmu sagawai ke jingkar pan na kaliang ke jonga sagawai kum ka voice of the people party ken mau iwan show pat ba halor ka nongrem ka baskem iwan halor ka nongrem ka baskem ngatep pi skoit ya ka voice of the people party ni sokmen haba ka voice of the people party kami ni kersan tenge ya ka voice of the people party henry ngin kersan tenge ya ka daga tip briu tip lay ni kemen ni shat henry nginum le pat kanu kaban penja buram om tang ya pishimet henry ya ka voice of the people party ru larapi ko aban penjab tan buram ya ka voice of the people party ngin hapan long shwaning kong mga ban mapi ki breu ki badan buram bat ki badan akor ngin peni kom kinong kersan ja ka voice of the people party ngimlong kita ki balik songshit ngimlong kita ki buat kawyang henry abangi kersan ka voice of the people party ngi kersan nado ka donut ka jongi ngi kersan na ka jing tip breu tip lay kublai shibun sagawai ka jing penmena na kaliang ka jonga kumbala penmena haka arp santrik lashay kasi ka voice of the people party kala penbet ya ka rally ra pra balay ngila penbet ya ka ni ka rally ra pra namar ngi kwa ban penedao ya ka party ka jongi namar lingba uni symbol ngin kin ther pat ya ka bam sap ka bampong ngin kin ther pat ya ka jing sio ngin kin ther pat ya ka jing kriang ka badon haka sinsar ka kadar haka ni ka jela ka iit ka jongi ban penbet pat ban wara pat ya ka buram jong ka ni ka jela ka jongi na ka benda kitu kinong kersan jong ka voice of the people party kibala ban leit ngin ya kendu lang lasay kasi